uba commander Shangplyang uwe ni kidu rangba jong kadong kathan ubadei ru president ke HFU central body kumta minta kasngi ulayo ban play perda ya ka 14 annual school sports meet arajap rio jong ka Bethel Secondary School Nonglang Southwest Kasil District mau kurwan kumta kadak jong ka jing play perda uba commander Shangplyang kumukong san ula shimru ke jing penher ya kalama jong school but shimru ya ka salute ya ka jing ya march pass jong ki khana school haba kerana ke jing lang uba commander Shangplyang ula pen kan mawi ki khana school haba ki don ha jing pulie ki dei bandan ya ka thong but tang kata haba ki don ka thong ki dei ru ban long ki ba minon khanang ba kin la ban kin jo ha kata ka jing thmu ulai men siemru pakum ki khana school ki dei ban long barabor ki bayal long parlong bat ki no hi kai khanang pakin la ban ekran ban panjing mut ye ki e bakim sngo tho haba ki don ha ki jing pulie hagani ke sngi play pada ye kani ke jing le ka jong ki khana school la don lang na du head mistress ki wede ki para no hi kai kum juru ki khana school I now declare that the annual school sports meet of the Bethel Secondary School Nonglang is now open. We have contingent from Red House, led by Evan Scam Yau Nyao, flag bearer by Ronald Miki Wanyan, and placard bearer by Kiba Indo. Kami kipa ar ki jong pi. Tema pi dei ban ko ngu yikinong hikai, pedi ban puram yikinong hikai, ban hakaju kapor ko mangalong, pedi ban yalong perlok bat ki. Bat kan mau ya ka sap ka jong pi ka ba ma pi dan yang scam ba kinong hikai kila ban itu ya pi ka to kat ni tela da pidang long blang ha ka jing im ka jong pi kan tam kitu ki ba la poi kelas 10 menta kamla ban long ba pi pim dan ni kata ka im ha ka jing im ka jong pi kamla ban long menta pi ban don no ya kata ka thong bat la da pim don sibit ro pi ban po sniu no la syai la chisngi menta kata yau hi persutu no bang ngakwa ban long ita ke GM bat pin sa rekod pin sa poi che kathong bat pin sa job hero kata tengah tikna don na pedeng jong pi kiba shiwan school tang namar ba penbori mai pa ne fikwa hina tang fikwa wan school hina ba penbori mai pa na yeng ba pinum la ban long doktor bat baro khot ki bala baro hi ki bala baro hi ki ba start ngan itu ipi kamtam gini kibadan hak kelas 10 menta pihak ban shim ya karai bala syam snam pidi ban mi kerteng hak ka merit list jong ka booklet jong ka embus pihak ban shim ya karai berkata kamsyong ha imes ila ban pen hikaya pi ban persutu ya pi reka syong ha pi ban krekot lada pila page ya kitu ki YouTube hakapor bagi pas bhai tu ki kena kisah interview gitu ki reporter ki keli kiong pikir kuat kadu kenta bisa long top 10 top 20 barabor kini thu bagi kre kuat nyeu kenta pra kenta kandai kenta nakata kadau kisawan hak top 20 top 10 kamut reba ki start bakim ju kre kuat lada ki start kim kre kuat kin syupas reban wan hak top 20 kinomwan nang takadaw kadai ban krekot ban pledging mood
penejing mut hakata jing pule ka jong pi pila ban ong ba imei pa jong aki baduk imla ban Kristen ban lek pule doktor kamlong ta pila ban duk ru compare tangba pi shua pi haban kumbang ala ong mene pi haban one top pi haban ikun ni ka need exam pin one top ke film don kam ba imei jong pi perlu dipi ngin sesim da kata education loan tama enum ai education loan ni gitu kiba supas malu mala tang ya kiba pas bah